mas kunin doa nama ta I miracle long steng kelumba sitam jur. Simjir wise tang mas Bakhuid number lais pak sopko. Kakatang upa badu kon badu mansem Bakhuid. Amen. Ka jung e jung try jung you Jesus Christ bad ga jung e jung oblay lem bad ga jung sulok jung mansem Bakhuid kinan rangkat bad pi baro. Rangkat bad pi ro. Kohan men ko para ha kaneka step ngiyeng khmat oblay khmat keduan kedupat ke jung u banai ke ngu kedam banai ke jing ro banai ke jing khublei na ke banta ke jing baha na ke banta ke jing subun na ke banta baro ki jingai e ke jing krukhu ki ba ula the sei ha ke jing em jungi banta ke Taïew baro Saitjaiñ utrai ula ri ula sumar ula pej ula khmi ula pandap ula panbiang ya ke jing don kam jungi baro khoj den matakadau Hakan ka step ni ai ken ke jing ro ke jing khublei na ke banta ki e baro bat ko han men ko para haman ka sin ke bang iwan ban yeng khmat ke jing u utrai upan kan mau yang a badepi kumba ulaong how Moses ke jika ke bamayeng ke de ke jika ke Bakhuid ke jika ke bakentang ke jika ke jung blei den mata ke dau lau no bat bread no ya gitu gi juti gi jong me Kini kicu ki kentin ki baupan kan mau yang abadepi ko hanmen ko para habang yang banwan bantrua ya kene kemas ke Bakhuid utrai ukwa yang igen bangin no bangin bread no bangin lau no ya kita kipop kisang gijungi ya gijing telot brew gijungi ya gijing dona jungi baro kenang bangin yo ya kata gijing gijing kerku gijungu bangin yo ya kata gijing kela jong gijing em der mata kadau hakane ke step to ken ngin kubur ilade bangilong kinong pom hakmat jong utrai ban ngin penmap ken na gebanta kine baro na u ai bon map unsaj igi pop jongi baro khoj kenang ba manga mapi ngin long kita gibreu ki ba de babit dor ban priang yu ha ka yu khares Bakhuid nga phla hau blei badan bor baro badyapi ko hanmen ko para bangalale pop shibun dagi jing perkat dagi tin dagi kam dagi jing leklet dagi jing le palat jonga dagi jing le palat jonga dagi jing le palat bakra we jonga Namar kata kerpa jaga Maria Bakhuid kabaya isa kathe sati ya ke angel barkirukhoj badyapi ko hanmen ko para banduai na gabanta jonga how try ublay jongi Ublay badan bor baro unisne yengi madlama bigi pop chungi unyalaming sa kachung em bom chukut. Amen. Try can right go place yangi Try can right go place yangi
Sngi pelem yagi Dongin yaduai Yang yaduai Naga bentang gijing mubarak Kibang labu Ahmad jong utrai Naga bentang kibapang kebusitam Naga bentang kibaduk kibakerdu Naga bentang gijing suk kepertei Bad gijing kelak kebamut jong kinong pop Akan kemas ke Bakhuid ngeduai kerpang Naga bentang I Hubert Selong Piau Barake ya Sngi kha gejung I Bentang ke Sngi Gajing dap gajung I arbosan senem. Ai boblai trakan rat unang kurku kurdo I lengba gajing koi gajing kia kabapura ha kaliang kamat berkum juru ha gajing mensem utrai unang kurku I ai bamu unang yo ya kata katong kabaudan ha gajing kamtame ba unang he nang san ha gajing tebreu ha gajing teblai. Ai balangba jung baro ki breu ki ba mau usumar lane upai yukme Kinyo ya kata gajing gajing kurku lengba ki kam ki bau trei lengba gajing gajing Ko blai me uba lengba gajing jong gajing tingkun melamon yang I banlong ki khon jong gajing shai to ai ngi kerpat ba ngin sha telep ha gajing dum jong gajing bakla Henry ba en penpau ba ngi sa barbor ha gajing shai ba pernai jong kajing shisha dautrai jung yu Jesu Christ kun jong me ubi imar basan sha ringkat bad me ha gajing yalong kaway jong men sem Bakhuid ublay junam la junam amen Kajing puli na kitab Genesis. Habau Isak ula temen pergi kemat jong kila beriai hadu ba umla ban yo isu ula khot yo Esau khun rang ba jong padula ong hu. Ko khun jonga. Pad upat ula the ngadon hang ni ula ong. Hapet ngalat temen ngam tip ikasngi kajing yap jonga. Dimenta shim ki atiar jong pi karengkap pat karenti jong pi pat khe shaklau panit wad do mrat nakabenta jonga patu pensyet nakabenta jonga kajin pam kababang kum kabang ajul limun pat sawanra shanga pat ngan pam nangta ngan sakar khu ya pi shwa pangan yap tiga ribika kli asngau habau Isak ulakren hau khun jong Esau kum tau Esau lalet shalom pat lobe merat pat panwan ra yaka tiga ribika klashim ya kajan phong ki babahatam jong Esau ukhun rangba jongka ki baladon hakayeng pat kalapen phong yaki hau Jacob ukhun khadu jongka padakisni khun blang yaki ba Jacob ulawan ra haka kalasop yaki kti jong Pada kebenta kebacili jong rendang jong Pat kala ai hakti ukhun jongka Jacob ya kejinbam kebabang Pat ya ukpu kiba kalapan kre Kumta Jacob ulalet syokpa jong pat ula ong kopa Pat upat ula the ngadon hang ni pidei manu kukhun jonga Jacob ula ong hok pa jong ngadei Esau ukhun prang Sngi jong pi ngalale kumba pilapha yanga menta to shong bha patu bam ya kadok mara jonga khnang bo phindup kerkhu yanga nrei Isak ula ong ha ukhun jong kumno ken pilakloi sat panyo yaka kukhun jonga ula jubab namarba utrai jong pi ula ayaka hanga hang tau Isak ula ong ha Jacob ali hajan pangan tuat ya pi kukhun jonga pantip lada pidei shisha ukhun jonga Esau ne kum tau Jacob ula let hajan Isak ukpa jong balatwat ya pat ula ong kasur te kasur Jacob nrei kikti
te kikti u Esau. Te Shem itu ya u, namar kikti jong u kila sop snyu, kum kikti jong men jong u Esau, kum ta ula kerku ya u, ula ong. Pidei da sisya u kun jong u Esau, ula jubab ngadei, kum ta ula ong. Tuan ra ya ka sanga, pengan bam ya kadok merat jong u kun jong pengan duk kerku ya pi. Kum ta ulawan ra ya ka sa u, pat ula bam. Pat lawan ra saya kawain ru, pat ula di. Teu Isak ukpa jong u ula ong ha u, ale hajan, bandok yang kukun jong Kum ta ulawan hajan, pat ula do ya u, nang ta ula iu ya kacing sma kajan kup jong u, ula kerku ya u, pat ula ong. Hakmi kacing ubi ukun jong lakum kacing ubi kalangka kapa utrai ula kerku. To blay un aya pi ko jer napning ka klen jong ka khandau si ka dei ukeu pat kawan tikijat ben riu kan sakhi ya pi kan sakri ya pi pat ki pat ben riu kan dem hakmat jong pi to long ukan rat halor ki para jong pi to ki khon senrang ka kmi jong pi kan dem ngon hakmat jong pi un long ubalatim kan ja ubatim ya pi Pat unlong ubala kerku, jar uba kerku ya pi. Kaktin jong utrai. Iso yau. Sam cis palai pusan. Nomor ras pak san puwe. Ras pak san puwe. Saskoria kasur jengau ngutrai ngati piaki baki budianya Haleluya Haleluya Haleluya
utrai don rain card bad pi Ringka Batiru, ka jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum u Matthews ka buram hame ko try hakata ka por kisenran u Yohanes Baptist kilawan shau Jisu ki ong balai mangi bat ki Pharisee ngi sha jing it hanrei kisenran jong me kim sha jing it satya Taïew Jisu la jubab yaki hato ki ba la shawer sha ga jing khawai poi kha poi man ki la mo ban le snusi kat bao nong lek kurim udang don bat ki hanrei kan poi ka por ha bao nong lek kurim en sim no anaki te hangta kin sa sha jing it don nu basrdap da kalang khot jan batmai ya ga jan ko barem namar ka lengkot thamai kantar na ka barim bad ka jingpe kan sakham he bad omju thap ya ka wan bathamai ha ki liau sni barim la da le kumta ka liau sni kin bthei ka wan kan hoj bad kalwa kin du henry ya ka wan bathamai en thap da kalwa sni bathamai bad kumta ya baro ar lapne ka gospel jong utrai ke jingiro yame ko Chris ko hanmen ko para ha u Jesus Christ lingba ka baptisma ngilong ki khôn jong ublei lengba ka baptisma ngiyo ya ka jing em ka bathamai ngiyo ya ka jing khoj ka jing lului ka bapura ban lengba ka sacrament baptisma ngi yo ya kata ka jing kala ha ka jing em ka junga ka jung pi ban lengba ka baptisma ngi la yo ya kata ka nong muna jong ka jing im bom jukut lane ka jing ka jing kerku ka bamanga mapi ngidon kam ha ka jing im badbaro kibriu haba ki yo I yang abade pi lane ki pej yang abade pi hadin bangi la yo pediang ya ka baptisma kidon kata ka jing kmelenti ban yo I bangi long kibriu ki batmai balong kita kibriu ki ba janai hakar kom kren, hakar kom yaj, hakar kom yeng, hakar trei kakta, hakar perkat keperdan kajungi. Hanrai keli yala de menta, ngi layo ya kane ke sakramen baptisma, ban ngi lalong ki kon jong blei, hakata kerkom kebapura. Hato ngi ladon na em kajing kela, hakajing em kajunga kajung pi. Hato ngila persang na em ban em ya kata ka jing em jungi kat kum kata ka jing dawa jong kene ka sakramen baptisma hoi don ki por ki khap ki ya ki bamangi ngi snuthu ya kene ka jing dawa jong kene ka sakramen ban ngi persang yo lese ban le ya kata Henry hato ngila em ban penpau ya kata ka jing shisha ka ba kene ka sakramen ka dawa Badio lesi ngi la long Kristan kat kina kisnam Henry ngim sem la persang ban im ya ka jing im jungi kat kum ka jing dawa jong kana ka sakramen. Ko hanmen ko para kane kedai ka ba ngi yos ngeu na ka gospel ba menta ka sngi. Ngi dei ban pan pau perthei ken ya kata ka jing im ka basisha ka junga ka jung pi. Ngi dei ban pan pau ken ya ka jing kala ha ka jing em ka jungi ngi la long ki bro ki batmai ngi la long ki khon ki jong ble ki bapura den matagdaw ngi dei ban em ken ya ka jing em jungi kum kita ki khon ble kum kita ki khon ki ba shisha jong ble habangi pe yala ka jong ka jing em nga bat pi man ka step ngi wan shakamas ka Bakhuid man ka step ngi pediang yu Jisu ha ka sakramen Eucharist man ka por yo le se ngi lecha
ki jinglen yam baper jong kabalang jongi bat man kamit man ka step ngi chong banduai habang isdang ya kasngi habang ipenkut ya kasngi jongi man ka por ngi lecha ki retreat shaki seminar neki jing hikan yam baper hanrei PUE na em kata ka jing kala hala ka jong ka jing em PUE na em PUMat na em ya ka bor ka jong blei ha ka jing em haba pipang haba pishitom P1 ban terua ya kata ka jing pang ka jing shitom ka jing P1 hakmat ublei ban ai ya kata ka jing ka jing jinjar jong ban ai ya kita ka jing kwa ka jing trang jong hau blei P pan kine baro na ublei hato piyo pediang ya ka jing ka jing kurku ka jing u hato piyo pediang ya ka ba P pan na ublei bon sen ko hanmen ko para ngim yo pediang ya ka ba ngipan lane ka ba ngibu hakmat jong ublei bon sen ngi kwa ban yo ya kata ka jing kala ha ka jing im ngi kwa ban yo ya kata ka jing ka jing kurku ka jong blei ha ka jing im jonga ba jong hanrei ngim yo bat ngim yo mat ya kene dashisha balei kane kade ka bangi haban keli menta ka sngi yalade balei shisha ngim yo mat ya kene ki ba ngi don kam ya ki bangi kwa ya ki bangi pan noblei ka gospel menta ka sngi ka thu sha ya nga ba de na mar ba ngim kwa ban no lane ban bread no ya kita ke jing im barim jonga ba jong ngi kwa ban yo ya ke jing im ka babha ya ka jing im ka ba klempop hanrei ngim kwa lane ngim la ban ya ka to ke jing im ba pop jonga ba jong nga kwa ban no ya ke jing dikiat ke jing bu ai tenglang jonga nga kwa ngadan kata ke jing kwa hanrei ban bu no yo to bilor jengai na ngam la ban ngam kwa hero mensngi haka por banga tibreu ngong ba nadu sibet met nganam di shu ya kiat ngan no ge kiat nganam kta shu yo bilor hanru beje la no sngi la ja no kasngi ubilor hakti kane kain ka bangi yomat hake jing em jungi kane kain ka dai ka basisha kane ka wei tang kane ka wei kanuksa ka banga kwa banbu akhmat junga ba jungpi bon ki pop jungi hakane kurkom namar ba ngim kwa ban bread no alane ban no ban kantai no ya gitu gijing auria jungi den mata kadau ngim syam la ban yo ya ka jing kala halaka jong ka jing im halaka jong ki ying kisam den mata kadau ba ngim la ban yo ya kata ka jing ka jing kurku ki bangi don kam ha ka jing im jungi kane ka bau jisu ukran shai manta ka sngi na ka banta junga ba jungpi bat kane ka dai ka ba mangi ha ban shim habangi serdap ya kijan kabatmai ni ai ke serdap kejan kabatmai ya kejan kebarim ni ai kata kejan serdap dak kebarim kane ke bau jisu hika yang abadepi de mata kadau menta kesngi ko hanman ko para how Jesus Christ ni haban pankan mau yalade ni la long kita ki kun jong ublei lengba ka sakramen baptisma ni la long kita ki bro ki bakhuid lengba ka ne ka sakramen ngila kentaj yoksut ngila kentaj ka bor jong paman den matagrau ngin kentaj no ken yakine baro knang bangin yo ya kata ka jing im ka batmai ngin yo ya kata ka bor ka jong blai ngin yo ya kata ka jing ka jing kurku jong blai ha ka jing im jongi ko hanmen ko para ngiduai ken ha ka step nak banta kine ki jing ha ka jing im jongi bangin yo ya ka jing kala ka basisha ha ka jing im bamroi hapo ka ying kasem bat haka imelang kasalang ke jungi and yoro yo Jesus Christ ngin yang ngin plai la ka jong ka jinget nga nget hau blai pa ban bor baro onong tau ka beneng bat ka kendau badau Jesus Christ ukun bamarwe jungu utrai jungi ya balapon naman sem Bakhuid ya balakana kamaria tesati ya basala benya popintus pilatus Taïew bayab la Taïew layas ke bayab hagas ngi ke balai lami pat ke bayab ulaki usabneng usong sukamano blai pa badan bor baro nang tawan pat ban bishar ke beimet ke bayab ngangai hau man sem Bakhuid hakabalang Catholic Bakhuid haga jing salok kerukoi haga jing map ki pop haga jing mi pat kado
บัดหากจึงเอ็มบอมจุกดอาเมน Lait spa en repupra.ก็ปาราบากจึงขญาจงอาบาจงพีกันลองมาเปรียงหัวนักมาดูเบลย์ปาบดันบอร์บารอตัวทรายเปรียงจึงขญาที่จงพีนากบันตากจึงรอบัดบรมบัดกระแทงกจึงอูกจึงมันตัวยังไงบัดบาลังบัดโคจึงอูบารอควยโกเบลย์เมบาเป็นตรกรรมดากจึงสบุนยากบอร์จงจึงมายาจงเมตัวไอ้งี้กระปัดบากจึงชักรีจงยาเมกันลองกับบยาเดย์บัดกินเอกจินไอบักันตังดาวคริสอุตรายจงอีอาเมนอุตรายดันเรงกาดบัดพีโตกันเตียวยลากีดานดตรงกินไออุตรายเบลจงอีดัชชางกลองบะชงฮอกบัดกับบัดเดย์กับเดย์ที่จงอีบัดกับจิงเป็นเอ็มยังอีHaman lakapor bat kajaka banai ngu yeme kokpa bakhuid tam lengbao khon ba e jongme u Jesus Christ kaktin jongme daw ba melathe yaki e ba ro yaw ba melapha shangi kumunong panem badunong suspa ubalong uling do dawman sim bakhuid yaw ba lakha na kathe soti kat baw dang pandap yakamon jongme u panyo hame yaw paj bakhuid Ulapiar yala kakti haba ulashayap knang ba un pathat no yaki saite saikum jong ka jing yap bad ba un pan pau yakabor jong ka jing mi pat te namar kata rengkat bad ki angel bad ki rukhuj ba ro ngi pan bana yakaboram jong me kat ba dakawe ka sur ngi ya ongดัชชามาลองบกขดก็ทรายกระทำไมจงกระจิงคุยบารอ Dash a sham along the court got right, get a may jung a jink could bar.
Namar kata ngi karpa dia me do pan khoj pan kantang ya kine ke jing terwa jungi dag ba pha ya man sim jung me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ Hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula priang ya ke jing sha shutam ula shim yokpu bad gbaingu ya me ula kedia yu badul ai hala kesenran u ong Toshim batobam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet junga ya kaba NIT na kabenta jongpi. Ha kejukurkam enda lalayabam ula shim yukukuri badak baingu biang yame ulai hala kesenran uong. Toshim batodi na kane pibaro. Namar kane kalong kukuri jong kasnam junga. Jong kajutang batmai batbom jukut. Ya kaba enpanmi na kabanta jongpi bat na kabanta gibabun. Na kabanta kajingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajimaya jong kajingay. Katasin bagi bangyune upo. Bagi diyakane kakure. Ngipeng blaga jingyap jong Namar kata ngi bapan manta ya kajing ya bar kajing mi pa chung u ngi terwa hame kotra yukpu jong kajing em bad yok khuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar mlanyo yangi ki babet ban yang hakmat jong me bad ban shakri me dag bas ngoret ngi karpat ya me bangi bayo banta hakamat bad kasnamu kres ngi long ki ba lapan ya tali ka wei dauman sim bakhoj Token mau ko try ya kabalang chongme kabala priang setelah kepertei bato penjana ya ka ha ka jing it rengkat badulio ukpa bako jingi uwal bad marwen u bishop jingi bad baro kiling do token mau lemru ya ki hanman ki para shin rang bad kentei ki balayotia da ka bakerman ya ka jing mi pat bad ya baro ki balaklat no ha ka jingi snei jongme To pediang yaki sya gajing syai kakmat jong me. To isne yengi baro ngi kerpat ye me. Baringkat bat kamaria tesoti bakuj. Kakmi jong ublay. Ujisa bakuj ukurem jongka. Ki apostol bakuj. Bat baro kerukuj. Ki balapen sngo bahaya me pateng lapateng. Ngilong ki babet banyo bantalem. Ha gajing embom jukut. Bat begin yiro bat pandan burom ye me. Daw kunjong me. Uji Sukris. Dau lembat u bad hau kan long hame bleu pa badan bor ha gajing long ka we jong men sim bakhoj baro ka boram bad gajing ro chinam la chinam amen Kumblah hukum yang ngi dau nong penem bat kumblah hikai ngi dak kistin blai ngi no ban ong kok pa chingi ba habneng kalong ka bakhoj karteng jong me Kanwan kahima jume kalong kamon jume ha ka kendeu kumba beneng to ayengi menca ka jumbam jungi kabahala kesngi batama yengi kerengkang jungi kumbang yerungi ma biki beles new yengi padwat yalam yengi sha ka jumpan choy henre de perlai yengi na ka bas new to penlai yengi ngi karpat ko try na ka jing snew baro ha ka jing spun jungme to ai jing suk jing san yeki sngi jungi Kenang ba da gajing rap gajing isne jome ngin lai barabor na kapop bangin yo jing yada na gajing jenjar baro kat ba ngi dang ap kmelenti ya gajing kerman bakhoj bad gajing wan pat jong nong penem jungi uji Sukris
Namar ka jume ka long ka hima ka jume ka bor ka buram chinom la chinom. Kodrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai epi ka jingsuk jonga nga ai happy. Wat pe ya ki pop jongi henro ya ka jinge jong ka balang jong me bar ha ka jings bun jong me to ai ha ka ya ka jingsuk bat ka jinge tali ka we kat kum ka mon jong me ma me ubi mat basan shar junam la junam amen. Ka jingsuk ko trai kanan barabor rain card bat pi to ngini trua ya ka dak ka jingsuk iwe ha iwe pat ka jingsuk bat pi. Hak me ukun lang broad jong blay, hak me ubakid na yaki pop jong gaprate. Suk yakito ki balakot, sha ka jing kawai jong ukun lang broad. Ko kan rat ngam shong hak baman rung apo ka ying ka junga. An ratio ong tang batin ka man sem junga kam sakya e.
Kok pau bahabning to I bagitungye to bamelai hangi au kun jungme u Jesus Christ u hanmen jungi bat kathali ding jong gaching hbon kan kalang hagidano jungi dauman sim Bakhuid kan kersiu biang hangi ya gaching kerman bala kerku nag banta gaching wan kahima jungme to I bagaching jungme kan pankaladu ringi shakinung lur lengka bom ju shong thai ban bel ikisambai jong gospel to ai begitu ikisambai kin penkladur na syapo ya kecaj benreu bat ke pertai mariang baro kawai ha ke cingkmir lenti bati kena ya ke beneng batemai bat ke pertai batemai ha ba anda da ki bo jong man laweng no kaburam jong me kan ten shaim junong to ai begitu jong jubilee kan kersubyang hangi ki pilgrim jong jingkerman ya kecing lut bagi tiar jingkan sew happening ai bagata kecu kecing kan penpriang kemen bagi jing suk jong nong suspa jungi asat lag ke pertai jame ko blai jungi balakar ku jinam kan long ke boram bagi jing ro jinam kok pa jungi ba happening kalong ke Bakhuid kerteng jongme kalong ke mon jongme ha ke kendau kumba happening Taïew ngi mencaga jembam jungi kebahala kesngi patama bingi kerengkang jungi kumbang rogi mabi kebalas new yangi padwad yalam yangi shaga jing penchoy android penlai yangi na kebas new amen kublai kemaria kebadab daga jungi ai utrai dan batpa balakar kuya pa na pedeng kentai balakar kuya sok po chong pa jisu kemaria bakuya kemi chong blai tuduai na kebanta jungi kenong pop Menta pada kapor kecingap kecingi amen kaburam au pa pada kon pada mensim Bakhuid jumentan marabo jenom la jenom amen tongin yaduai to ai bakane kecingnya bakan jablay kabangila terwa bat nakaba ngilabam kanai jing yangi kotrai ngi kerpat knang ba haba late song yangi bat me ha ke jing bom jukut ngin la ban sei kiso kibane sujinam daw Chris utrai jungi amen utrai dan rainkat bat pi ublay badan bor baro un kurku ya pi ukpa pada kon pada mansem Bakhuid amen tolisuk bat sakri utrai daga jing babah jong pi ngis ngo yaw blay Arspa Prapuwe. Arspa Prapuwe. Ave Maria,
Amen. En je roi je trouw Jesus Christ. Amen.